khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawpen ha ka 3 tarik u Naiwieng 2020 ki la tur sha ka ophis jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pyrshah ïa ka jingthung acting rangbah shnong da u syiem jong ka Hima Bhowal, khlem da pan ïa ka jingmynjur bad khlem da ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah jong ka shnong. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ki paidbah ki la dawa ïa ka District Council ba ka dei ban khot pynlong mardor da ka election kaba thymmai khnang ban thung ïa u rangbah shnong uba pura. Ki paidbah jong ka shnong Mawpen, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, ki la ïathuh ba ki la dep aiti ruh da ka jingthoh sha u executive member uba peit ïa ka tnat elaka la bun sien, hynrei wat hapdeng ka jingkular kaba la bun bun sien ban pynbeit ïa kane ka kam, pynban haduh mynta na ka liang jong ka District Council kam shym la leh ei ei. Angelus Dkhait, ba bat kum u rangbah shnong pura. Bad ka la kut ka term, hooid ka la kut ka term ka jong u. Hynrei dang ïatrei katba dang don kane ka lockdown. Hynrei u syiem la shim bor ha lade. Bad ba pynkheiñ ïa ka aiñ, kaba u hi u shna ïa ka aiñ. Hynrei mynta pynkheiñ hi da lade katkum ka aiñ, ka riti synshar jong ka Hima Bhowal. Hooid ngi la wan la bun sien ban ai ka jingthoh ha u EM. Ngi la wan mih kumba lai sien saw sien ha u EM ruh kumjuh. Hynrei mynta ka District Council ruh ka la phah ka shithi pynban ban pass ki kot ki sla ha u acting rangbah shnong. Na ka liang, na kata ka daw ngi paidbah shnong ngi wan ban tur hapoh District Council namar ban dawa ïa kane ka kam. Ka jingdawa jong ngi kum ka paidbah jong ka shnong, ngi wan hangne ban dawa na District Council ban tuklar lem namar ka shnong ka thaw jong ngi. Namar ka dei na ka jingleh donbor jong u syiem ka Hima Bhowal, Kynsai Lang N Syiem. La synñion jubor ban thung da u acting rangbah shnong khlem ka jingtip jong ngi ka dorbar shnong bad paidbah jong ka shnong. Bad la thung ïa u acting rangbah shnong ba dei hi u pakhynnah jong u hi. Kumta ngi kum ka shnong ngi pyrshah jur ïa kane. Bad ngi dawa ruh ba ka District Council ka wan thung ïa u rangbah shnong ba pura da ka jingjied jong ngi paidbah jong ka shnong. Bad ngi ïeng ruh hangne kum ki nongshong shnong jong paidbah jong ka shnong ba ngin ym pass da lei lei ruh em ki kot ki sla ïing em jong ka shnong ha u acting rangbah shnong. Te ngi kum ka shnong ngim sngewtynnat ïa ka jingjied jong u syiem. Haba ngi khot ïa u, ngi kyrpad ïa u ba un wan pynbeit ïa ki jingbakla lane ki kynrum kynram hapoh ka shnong. Hynrei um ïohsngew, um patiaw. Te ngi kum ka shnong ngim banse, ngi hap ban phai sha ka District Council mo, ban pyni ïa ki jingeh jong ngi, ki jingïakynduh jong ngi hapoh ka shnong ka jong ngi. Namar ïa mynta ïa ka shnong jong ngi kam don ka jingsuk, hynrei ka don ka kynrum ka kynram mo. Te bad na ka liang ka District Council ruh ka la ong ïa ngi ba kan sa shim khia ïa kine ki kam ki jam kiba dei hapoh ka shnong jong ngi bad kin sa ïaleh katba lah ban pynbeit, tang kumta. Lah ban ïathuh kong ki kynrum kynram aïu ba phi ong mo? Namar kata kan to u rangbah shnong mo, namar ka jingjied jubor jong u syiem ïa u acting rangbah shnong. Kyrteng ïa u rangbah shnong. Khlem ka jingïamir jingmut lang, ka jingïasyllok bad ka EC jong ka shnong bad ki paidbah jong ka shnong. Namar ba une u acting ba ngi kum ka shnong, ka executive ka barim ngim mon, ngim suk, ngim hun ba la leh jubor donbor u syiem. Ïa na kata ka daw u syiem bad u acting ki pan ki kot ki sla jong ka shnong. Hynrei ngi katkum ka rule jong ka shnong Mawpen, jong ka shnong Mawpen, ngi hadien ba ngi la ïoh ban jied ïa u rangbah shnong ba thymmai, dei ha kata ka por ka dorbar ngin aiti ki kot ki sla. Hynrei u wan ban force ïa ngi ban ong ba aiti noh ki kot ki sla. Namar ba ngim hun ïa uta u acting ba u shu jied sop sop ïa. Ïa kata ka daw. Une u acting rangbah shnong mynshuwa u la long u rangbah shnong teng barim. Tang ba da ka jingleh bakla hapoh ka shnong, shiteng por la shah kynjat, la shah weng noh na ka kam rangbah shnong. Tang mynta la jied biang da u syiem. Ngi ngim mon ngim hun. Te na ka liang jong ngi ruh, haba ki wan, hadien ba ngi la ïa kylli ïa ki kaei kata ka kam kaba ki kwah. Hadien ba ma ki ki la ïa batai ïa utu, te na ka liang jong ngi ruh ngi la ïa shim khia ïa kata ba ngin sa ïa pynbeit. Ma ki ruh da ka jinghun, da ka jingkmen ki la ïa mih noh nangne. Ba ka jingkwah jong ki ka long ba ki kwah ïa u rangbah shnong uba pura. Ban Namar kumba ka long u Syiem u la thung acting ïa u naduh u bnai March. Namar ba ka term jong u rangbah shnong uba rim ka la kut. La pynbeit ban pynlong election ha ka 21 tarik March 2020. Hynrei ka wan noh kane ka COVID-19, la pynsangeh noh. Ym lah ban pynlong kumba ngi tip baroh. Te u la thung acting noh. Hynrei ki paidbah jong ka shnong pat kim hun ïa uta u acting. Te dei na kata ka daw na ka liang jong kitu ki nongshong shnong, paidbah mynta ki wan hangne ki ong ba ngi te ngim kwah acting, ngi kwah da u rangbah shnong. Te na ka liang jong ngi ïa kata ngi la shim khia, ngin sa ïakren ïa u Syiem bad ngin sa pynbeit nangne. Kloi katba lah. Namar mynta ym don rangbah shnong shuh hangtei, lada kim, haba kim pdiang ïa u acting, te ka mut ngi ruh kloi katba lah. Katkum ka campaign signature ki bun kiba, ki bym ïa pdiang. Long ngi peit katkum ka campaign signature ba ki wanrah ne. Ka jingbym hun jong ki da long ba ki bat ïa kata ka dustur ba naduh la slem, nga mut ban ong naduh kaba sdang ym pat ju don acting sordar hapoh Mawpan. Ha, acting rangbah shnong. Dei na kata ka daw ki kwah ban bat ïa kata. Te ngi ruh ngi accept ïa kata. Te ngi la ïa shim khia, ba ngin pynbeit noh ka kloi kane ka kam. Ryngkat bad u Syiem, ryngkat bad ngi ka council, bad ka shnong Mawpan, khnang ba kin ïoh noh u rangbah shnong.